Kublai shubo ni pi barok ke parlok ke biju page yakni ke channel na kapor syakapor. Hakani ka video ngitan banwan ra IP ya ki kam ke balaj apo ka Meghalaya Industrial Development Corporation Limited Government of Meghalaya undertaking. Tela dadon kinu ki pukwa ban apply na ka bentai kini ki post nga gerpat IP page ya kene ka video na do besdang do ban dekon kenang ba pintip ki ki kerdan pulai ki bedan kam bat kam tamah ka bai dei bat kumno ker kwam ban apply. Ka Meghalaya Industrial Development Corporation Limited ka khwat application ha ka online mode na ka bentai ki citizens of India ban pendam ye kini ki post ki balai apo jong kane ka office te ki interested candidate phila balai visit apo jong kane ka website www.midc.macindustry.gov.in lane rpa.meghalaya.gov.in ka tarik ban apply kalong nadu ka artrik benai balai arajar ar pendrew haduh ka khatsan trek benai basau arajar ar pendrew. Tikini kilong ki post ki balai ke benengkong kedai assistant manager ke salary kedai ke level 11 of revised pay structure ki number of post ki balai kilong haduh pratali UR kawai kasi jentia south ligi post garo light ligi post kerdan pule bedan kam beri pendap ya ke BE ha ke civil bat ka BH Andrew lagi post na kebentakane bat ka minimum experience de bendan arts 6 bat na kebentak MBA ha ka finance bat MCom ka beli thu da ka university lana institution kidan art lagi post bat ka experience de bendan ha ka preparation and financialization of financial statement loan appraisal and financial analysis working knowledge of TDS compliance and GST return filing. Di hang ne kila pia kawai na kabenta ka BE civil bat kawai na kabenta ka finance na kabenta ka ne ka BE ki pendap ya kini kerdan pule ki dan road lagi post bat na kabenta ka MBA finance lan MCom art lagi post ka bomot total kalong rat lagi post ka ba ar ka junior assistant ka de level 9 kidan nyaw lagi post bat la pia komni UR kawai ka post kasi jentia light lagi post bat garo light lagi post kerdan puleban pidai bendan kedai tang degree pas kabli thu da kano ka university laneka institution ke age limit kalong khat phra du live news nam na kebentai ki SC but ST candidate but ka date of birth kin priang kat kum ka birth certificate ke jong phi ka ba PI ha ka matriculation but secondary school living certificate ban long kum ka proof ka method of selection kalong kum ni kidan artli ki stages ka ban kong kadai written test but ka ar kadai personal interview ha ka written test na ka benta ka post assistant manager kan thop ya kini ki subject ha ka MCQ pattern ka ban kong general English shispa ar marks quantitative aptitude and reasoning shispa ar marks general knowledge and current affairs prapo mark basic computer prapo marks subject paper haka engineering but finance and banking shispa marks total kalong sanspa marks kan babi haka junior assistant kini kilong ki subject bakan thom haka MCQ pattern general English shispa live marks quantitative aptitude and reasoning shispa live marks general knowledge and current affairs shispa ar marks basic computer shispa ar marks total kalong sanspa marks but hadin jong kene ka written test kan sapoi sa ka personal interview tenang ka benta gitu ki candidate ki bapoi sa kene ka personal interview pidai banwan ra ki original dokumen ki jong phi kum ki educational qualification date of birth caste community but kiwai ki certificates kenang bakin yo ban le ya ka verification au pai dei bat kate kasngi bat kene ka post kan long dang hendru benai na ka benta ka post junior assistant bat na ka benta kene ka post assistant manager kalong shisnam ka place of posting kan long po head office Shillong bat kidang la ban transfer fee kat kum kene ka jing kwa jong kene ka corporation ka payment office kan long kum ni na ka benta ka post assistant manager kalong shihjar bat sanspa na ka benta ki ST but SC candidate ka post junior assistant kalong praspa
but saus pa kalong nagbantay ki SD but SC candidate. Mode of payment kalong debit cam ATM cards, net banking, UPI payment via net banking, debit cam ATM cards. Kene pat kedai ke instruction hak bai dei bat kumnokar kwamban apply te karu kwamban apply kedai ga link bara ke online mode te phila ban like visit apo kine ki artli ki website te khamsok inbu ya ka link ba phian apply po jong ke description phila ban page na po jong ke description hak bai dei bat ka link ba kwamban apply te kene ke video idan ban ra IP tang kini jing pentem bala da bidan kino kijing phila ban comment po comment section jong kene ke video te kene ke video tang kini jing pentem ku blai shibon